UCEM ke Khadc ubah penyait sings em mendak kasngi ulah kod ya kajing ngelang bat kinok penyait ya kibang ban pentep halor kajing pentrikam ya ka Khasi Hills Autonomous Regulation and Administration of Land Act arja arkowai kani kalong hadien badan na kaliang kabang kibam trek ban Pdiang ki kod kisla bayo na ka council na ka benta ban yo ya karam na kini kibang hakani kajing ngelang la batha ya kibang bagi di ban Pdiang ya kini ki kod kisla lada kijat bendri Khasi kinwan ban pan ya karam ula ongru la dadan kanu ka bank ka bam Pdiang kini ki kod kisla na ka council ka Khadc kan Khang ikom kini ki bank kat kom ka trading by non tribal regulation act kajing kendu kajungi bat kini ki bank kalong hadin bangiyo jing tip bat ngiyo jing ujor na katu kat ni mut ki beriu kajungi ki balalik syaka bank kejongki ban pan kini ki housing loan baki we ki loan mortgage baki lara bu ye ki kot kisla ki belayo na ka Khasi Hills Autonomous District Council kat kum kani ka act ka ba la asen u governor ka bangi ong ka Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Act Arhajar Arkuway. Hakani ka Act katkum ka section ka bapra ka clause khandai bat shipo ka ongkum ne the land title right certificate, the dular pen scam and the dular or pata or land documents issued under the provision of this Act and rules framed thereunder shall be recognized and considered as valid legal land title documents or instrument to prove the ownership and absolute possession over the land by any authority including banks and other financial institutions. But ki bank baro ki financial institution ki diban itu kat company ka act. But nakaliang kajungiru ka katkum kani ka clause bashipo the land recording officer shall also be competent to issue no objection certificate NOC for mortgage, land valuation certificate and non-encumbrance certificate. Kamut hapo jong kani ka act land act nila yo ya ka bor ban issue kini ki certificate. But ngim artatin syu bakat kebala ibor ling bakani ka act baki bank kindang kintat yiki loan application jong ki bri bujuna. Te habai dei bakata ni sokya yakani but milakot ikini ki bank ban wan dan kendu ini but haka meeting ke bangilai kendu nila batha yo deputy secretary in charge jongkalan ban issue ya ka circular but ban enclose yakani ka copy jongani ka act bakin pa sya baro ki institution baro kini ki bank pi ka jing mentoi ke bakrau ya ka jet benri Khasi ka jungi kamtam kini ki santali district ki bahab hapo ka jingpet jong ka KHDC hadin bengilayo ikani ka land act arja way kalalong shisha ka jingkerku namar bakinu kinu ki kun benri Khasi ki jungi ki bakwa ban pen scam ya ka jinglong try ka jongki ya ka khendo ka siap lada kalong hakarira ka baki pai ba jong tukara ki long try dan saudara lada kalong haka berikur ba utu orang bakur ba kekur kelathung kin pentulun ya kakam kin penyak ya kakam hapo kekur lane da kalong hakari nong kenti kini kilai teli ki rukombat kendo bat siap ke jongi kat ku kiriti to store ki jongi kiba ngila itu da kan ka act but kila benwan shengi bat pen scam ya ka jinglong try ke jongi nama onda wan ban pen scam ya ka jinglong try ke jongi katkum ka notification ka bangila penbena yar shopat ba haka sautorik new August aja apulai nilawan ra ru ya ka notification ban bu ikislap namata ka registration of land